Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka All Meghalaya Kickboxing Association kalasay hadu shispa arpu Ngut Nongïalehkai kibanet Bynta haka 29 senior, 28 junior, 28 sub junior national kickboxing championship harja arpusan kabanong nadu ka South Tarik hadu New Tarik unopra harja arpusan hanong ba Bhubaneshwar Orissa. Kini kikin thop ya san pusan Ngut kishenrang bat New Ngut kikin thai nalor ki khna ki badangrit katkum kajing penpau da Nongïalam ketika senjuk Loong bakin ki khna baro ki bala shajit ki dei ki bala yo jing shahikai ha kashdam ajing hikai jong ka amka ti kumta kan ki kinhun kan mi na kandong ba ha ka atarik uno pra ha char pusan ha ka bakal kmi lenti Nongïalehkai bha na benta ban khur takma ya gajila ta ngiwan hana banai ka press conference ba ka All Meghalaya Kickboxing Association kan nek Shim Bynta ha ka Bynta tarik 29 senior, 28 junior and 28 sub-junior National Kickboxing Championship ajar pesan ka Bandung naduka South Tarik adu New Tarik Desember ajar pesan hanong ba Bhubaneshwar Orissa bala organize ka Indian Association of Kickboxing Organization hakani kasin ka Bynta ka Amka haka jingalam jong presiden jengi master saman Asia ngilayo ban select yaki khana ki player Shinrang san Ngut bat nyop Ngut ki player kan thai khlelang ba kita nitas junior sub junior bat ki senior total bara kilong shispa at Ngut ki player bat Ngut ki referee Ngut ki coach sangut ki team manager bat Ngut ki official bara total kilong shispa sa Ngut bat kine ki khna ki bala sha select Nongïalehkai Syaka nasional ki dei ki bala syahikai pentibet hakaleng ki jaka bagi district training center bala bu set up daka Amka ngin mi nasional haka atarik Desember ngin pai haka South Tarik bat ka championship kan sedang anduka San Tarik New Tarik Desember aja pesan te ngkermen ba mentau senam ngiyo banuan rak medal shibun bat ki kerman ro bani ra ka overall team champion ka jalam Meghalaya hakane kasin ka Bynta ngim Shim la ya jingarap nang handrai ngisio jingarap donation tang naki parlap bat naki well wisher baka contribution naki parents tang tai publish good 7 December 2025 in the Bhubaneshwar Orissa which has been organized by the Indian Association of Kickboxing Organization.